Te kabani kong ngai ngu yu blay ha ka ni ka por ha ka ba ngio ye ka ni ka lat ye ka ba ling ba ka ni ka zoom meeting ngio ban penlong ye ka jing yeseng ye penlong ka jing shekri te kom tai so ban ai ngu yu blay ban ngai khu blay ye pi baro ki men ki para ki bengej ha ka kerteng ka jong tra Jesu Christ nong penem te ngai khu blay pi baro ki ba nganam la bani ilot iki kerteng jo pi nang ni henrei la ka jong jaka hang no pi dan ying sem jo pi ublen ker khu ye pi ha ka ne ka janmet ka subject ka banga ko an kren ka long shapang ka bor jong utlik ka bor jong utlik la ne shapang utlik ka dalong ka subject banga kwa man ong han ne ka por ba uni utlik jongi bangi kren udon ka bor ka bakraw udon ka bor ban pen baha udon ru ka bor ban pen sniu udon ka bor ban te udon ka bor ban pen pra udon ka bor ya ka ban pen long iki ha ka jing em ka jo briu ka baning kong ka de khot bible ka long na ka sam lenong ka ba lai po sao ka de khot ka ba khat wei hadu khat sao khat wei khat ar khat lai khat sao ali pi ki khon tos ngap yanga ngan hikai ye pi ya ka jing shepting yo trai u u tau bri u ba kwa ya ka jing em u bat u ba it ban yo bun sngi ba un yo ya ka ba ha to un sumar ye lau thulit na ka ba sniu bat ikirmiang shentur jome na ka ba kran shukor to kenriano na ka ba sniu to le ya ka ba wat ya ka jing suk bat to but ya ka hikane ka long ka jikai ba kodor ka ba lengba ka ne ka kitab sam ka jong David life of sao khat way hado khat sao ke de khot ukren ya ke ne kiktin ke long ba sultanat ka kata bat ke ba don kam hado ka kata na ka banta ka jingem ka jingi ka ba man la ka sngi nginon ka man se skor yekini ka jikai hikai spang ka hikai spang ka kren ka khana hikai spang kumno ban pen kam yau thuli to de puliter ter ong to ngap yanga ngan hikai pi ka jing shepting yo trai pi ningkong kolong ba lei bang yen mla ban kren klumar yau thuli jungi namar ba ngidon ka jing shepting yo trai kadon ru ka jing bishar laringi kren klumar ngi kren bakla yau thulit jungi kadon ka jing bishar nginamla setia benong baongi ngi sio yo yen ka shinturi ga moye ka ne uthulit ngi sio ngi kren ka bamon don bun ki bri ki ong ngayo ka ne ka tin bar sio kren ka bamon re em ka wei pa wei ka kentin ka bangi kren ngi haban ap ya ka jing bishar laringi kren sniu yo para benget kren sniu ki bri ko joblay ngi kren sniu ka no wat sing sem lani ki para majan mar paru krempep ka jing bishar kan ap tu ya ter ka khot ka bakhat ar u ta bri ba kwa ban u ba kwa ya ka jing em bar ba it ban yo bun sngi ba un yo ya ka ba ha pi ka jingkli kalong u ta bri ba kwa ya ka jing em bam jikut ya ka jing em ka balong ka jing em ka ba ha ka jing em ka ba biang na do sidong wei to bri ba kwa ya kata nang ta shu bat ba kwa ru ban yo bun sngi kamot ubal kwa ban imslam ha ka ni ka protai ke ka bangila ban le ya kata lengba uthule nang ta ban yo ya ka ba ha ban yo ki so ba ha ka jing em ka jingi ka long ba lengba uthule ka de khot ka ba khatlai ka ni ka jawab to un sumar ya lo thule na ka ba sniu sumar ya lo jong thule na ka ba sniu ngan ong ndu ki tin klong ba sumar ya lo jong thule na ka ba kren ye ki ba sniu ha ka jing em ka jingi mana ka sngi kamlong setia ka ba bit ya u banget kamlong setia ka bit yangi ki kristan ban kren si ban kren ki tin ki bam dei la de par marjan ne yakan yono no la ne yakan no he nang ta shu ka tin dre kang ni hang ni kong bari krimiang shentur jome
na ba kren syukur. Bangim dai setiap ban kren syukur. Dalau jong tulit jungi. Yodo tulit jungi ngin kren no ya ba syukur. Lani ngi tok ni lamler. Daun uju tulit kalong ke ba sniu. Kanwan ra ya ka jing kanwan ra ya ka jing ma kanwan ra ya ka jing lengkot no jing snem ke jungi. Tang na ka daw jong tulit. Ka ba khatsa ko ongkum ne. Ton ken ria na ka ba sniu. Batu le ya ka ba wat ya ka jing suk batu but ya ka. Pi. Haka jing ka jingi malaga singi. Ngin ken ria na ka ba sniu. Namala da ngingi don ka jingi day bet ka ba sniu. Nginam la ban laj. Na ka pinan kamba kalayo tulik. Te nama kata ngin kiar na ka ba sniu. Le ya ka ba wat ya ka jing suk. Pi wat ya ka jing suk kemut. Ka jing suk hayin sem. Ka jing suk. Ya ki paramarjan nerpa bat dano sidong. Kelongin wat ya ka jing suk. Ngi haban perkhat. Ke ka bangi kren. Ha ka jing ka jingi. Ha ka ba David ki paramarjan nerpa. Lane prasinong prathau. Lane ki hayin sem. Ngi nang ban kren ken ya kata ka badai. Hang ni tin doi kong bat but ya ka. Lari ngi wat ya ka jing suk bat ngi but ya ka. Kat no ka jing suk kan long ha ka jing ka jingi. Te nama kata kalong badan kam ka kata yangi bangin bas kem ya la jong tulit ha ka jing ka jingi. Pine pai bat nga sa ka wai ka khat Bible. Ka de ka proverb lenong ka ba khat pra. Proverb lenong ka ba khat pra. Sebab ni pelit ya kena ke bentang. Dari khot ke ba arpaway. Proverb khat pra arpaway. Kong ni ke gentin syeskor. Mau ni puli lang. Kajing yap bat kajing kilong ha ka bor utli. Bat kita ke ba i jo kinyo bam yo so jong o. Kajing yap bat kajing ka syong lani kilong ha ka bor jong utli. Namar ke bangi kren nginyo ban ketso na uni utli jungi bangi kren. Laringi kren ya ka jing nginyo ya ka jing Laringi kren ya ka jing yap nginyo ya ka jing yap. De na kata daw nginam la ban kren klumar daw ni utli jungi. Namar udon ka bor. Dei setia bangi la ban padiakat bamuan. Hari uni utli udon ka bor. Laringi kren ba ngin pang sisha. Laringi kren ba ngin sayap yap sisha. Nang talang ngi kren pade bangin kot ngin kia sisha. Hi nama katang ya haban penyedai ya kanega sentur ka jingi lan utulit jingi mangi kren. Bat ke ketien ka joblay. Ka ba yadai ber ke ketien joblay ya katangin kren. Ti na to syusyu. Wong komne wong uta ala ni kita ke ba ijo kini bam no so jong o. Hi ke ba ij ya utulit kamot kit bri ka ba kwa ban yo ya ban kej ikiso katkum ka jingkren jong unitulit. Kena yo bam, kena yo ban lekemen ha ka jingmi na kata ka jingkren. Namar ka Bible kong ka jingyap bat ka jingim kilong ha ka bor jong tulit. Ka jingyap bat ka jingim kilong ha ka bor jong tulit. Tina makatala ngi kren ya ki belong negative ka belong kum ka jingyap. Ngin sayo kej nang ta. Ngi ya kej ngi no kej ya kata. Bala ngi kren ke badai ka jing man baha nginyo ban khet ya kata ka Bible ka tin jublai ka ong ba ya ka ba bri ubet ya kata uniot ya ka ba bri ubet ya kata uniot kumjuru ka dai na thulit jungi laringi bet ya ka jing baharu do thulit laringi bet ya ka jing sniru do thulit hitim na emuni thulit ulakta ya ki hajar ki briu ban pen sniu ban pelong thama haying sem pelong thama haka ri ka jet ben riu lani wat ka jinga dei para benget leng bau ni thulit kala ban jia